U Bah Hamarbamut Barbaniang, President ka Meghalaya School Welfare Association, seng kmie, u la ong ba na ka bynta ka jingtip jong ki skul ba na ka bynta kane ka eksamin final, ba ïa ki jingkylli naduh klas 6 haduh klas 9 yn sa pynkhreh da ka Directorate of Education, Research and Training. Ha ka jingïakren bad ki officer, ka tnat pule puthi ka jylla la ong ba la pynwandur ha kata ka rukom ba ki jingkylli kin ym lait tuh. Ba lada ki lait ruh yn tip na ei ki lait. Na ka liang ka seng, ha ki jingïalang kiba la dep, ki la pdiang ïa kane ka jingthmu na ka bynta ka jingbit jingbiang ha ka pule ka puthi ha ka jylla. Namar ha ki snem kiba la leit noh, ki don ki skul kiba shim tang ar lynnong lane lai lynnong. Da kane ka jingshna ïa ka jingkylli da ka DERT kan wanrah ïa ka jingryntih bad ka jingkitkhia jong ki nonghikai, ïa ka jingpynbna haba ïadei bad kane ka sorkar ka la dep pynmih ha u bnai Lber 2025. Ka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body, ngi kwah ban ai kane ka jingtip, lane ka jingpynshai sha ki skul baroh kiba dang ap, khamtam ha kaba ïadei bad kane ki jingkylli jong ki khynnah ha kane ka final exam naduh ka klas 6 haduh klas 9. Te ka la don ka jingïapynsngewthuh bakla kaba ong ba ïa ki jingkylli hap ban set hi da ki skul katkum kito ki sample question. Te hynrei ha ka jingpan jingshai biang ka jong ngi na ki officer jong ka DERT, kumjuh ruh na director jong ka MBOSE, kaba ngi la ju ïakren bad pynshai ruh mynshuwa, kata ka long ba katkum ka notification hi ka shai kdar ba ïa ki jingkylli naduh ka klas 6 haduh ka klas 9 yn sa set da ka DERT. Te halor kane ngi kwah ban pynshai ba ïa kine ki jingkylli yn sa pynpoi na ka office jong DSEL sha ki DSEO bad ki SDSEO, kiba ki skul kin sa print hi katkum ka jingdonkam. Te bad ki SOP kin sa mih, kin sa don ha ka notification kaba ngin sa ïoh ïa kiei kiba ngi dei ban leh bad ïa kiei kiba ngim dei ban leh. Te khyndiat ha ka lor ka jingkren ka jong ngi ki ong ba ki la pyndonkam da ka system ba kine ki jingkylli mo kin ym lah ban leak. Bad lada ki leak ruh yn tip beit na kano ka jaka ki leak. Lehse ka don ka jingpyrkhat bakla ba bun ba ong ba kane ka jingai jingkylli kan sa lait biang kumba long ha ki por ba la dep. Te hynrei ki la don ki ka system kaba sa pyntreikam ba lada kane ka jingkylli ka lait na kano kano ka jaka ruh yn sa tip beit. Te ka SOP nga ong ïa phi kan sa mih ryngkat ka notification, kaei kaba dei ban leh bad kaei bym dei ban leh. Te ki skul kin shim ïa kane ka jingpynshai ba ka jingkylli naduh klas 6 haduh klas 9 yn sa phah sha ki, ym dei ba ma ki kin set jingkylli shuh. Te halor kane nga pynkynmaw ba na ka liang jong ka association ha ki meeting kiba la dep ngi la pdiang ïa kane ka jingthmu namar ba na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jingbha jong ka pule puthi ha ka jylla. Namar kumba ngi shem mo ha ki jingïakren kiba la dep, ki lap ba ki don ki skul kiba shu shim tang ar chapter, lai chapter. Te kam long ïa ryntih ha ka liang ka pule puthi. Te da kane ka jingpynïaid ryntih ïa ka jingkylli, ngi ngeit skhem ba ka jingryntih ïa ka pule puthi, ka jingkitkhia jong ki nonghikai ruh kan long kaba ïa biang. Pynmih ha u bnai March sha bakla, ka notification ka la shai kdar ba ïa kane ka jingkylli yn sa set beit na ka liang ka MBOSE ruh, na ka liang jong ka DERT ka la phah ïa ki sample question mo sha ki skul ba kin tip. Te nga kwah ban ong ruh ba kane ka jingai ka jingkylli kan long tang ïa ki core subject mo, katkum kato ka syllabus kaba ki la ai, halor kito ki subject kaba ki la ai. Hynrei ïa kine ki minor subject kiwei, kato te kin sa peit ïa na ka liang ka skul. Ai, ha kine ki sngi ki dang don kiba ïakren ki ong ba ïa ki jingkylli ngi hap ban set hi, hynrei ngi hap set katkum ka sample question kaba la ai. Te ki don kane ka jingsngewthuh bakla. Te na kata ka daw ngi wan biang mynta ban pan biang ka jingpynshai sa shisien, khnang ba ngin ïoh ban ai jingshai sha baroh ki skul. Mynnin 23 tarik, 22 tarik ka la mih ka notification na u director jong ka DSEL ba la schedule ïa kane ka exam kaban sdang naduh 17 tarik. Te kata ka notification ka la wan, ka la batai katto katne ki kam kiba ïadei bad kane ka exam. Hynrei ka notification pat te kaba khatduh kaban don ryngkat SOP, instruction kaban shai na ki skul haba ïadei bad kane ka jingkylli ka sa mih hadien. Halor kane na ka liang jong ngi ngi kwah ban ong ba kyntu ïa ki skul ba kin ïatreilang halor kane ka jingthmu. Bad lehse mynta u snem ka lah ban don ka jingthut hangne hangtai. Hynrei kaba ngi khmih lynti hi ka long ba naduh u snem ban wan shaneng kan dei kaba ïaid beit ïaid ryntih. Ngim dei ban pyrshah ïa kane. Namar lada ngi pyrshah ïa kane ka long thik kumba ngi kwah ba ngin pynhiar ïa ki briew puthi. Namar la lap te ba ki don te ki skul lane ki nonghikai kiba shim sting ïa ka kam, kiba hikai tang ar chapter lai chapter ha baroh shi snem. Lai jong ngi hi ngi don beit ka jingshaniah. Namar ba kane ka jingpeit, kane ka tnat kaba dei ban peit, ka dei kaba peit hi ïa ka kam ban pyntbit ïa ki nonghikai kiba dei ban hikai ha skul. Te ka kam kaba ki leh ma ki, ngi ngeit skhem beit ba kan long kaba biang. Ngi don